Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong shnong jong kashnong West Khasi Hills District kilapan bana patba lingba kilat kathai kubor bakin sapelong da kajingelang patba kaban an sapelong haka arterik ubanai nailar arhajar apusan haka por khat arbaje minsngi shaneng hayo nongston West Khasi Hills District haka bayade bat kajing e ban pentri kam yau adhar haka te kathan na kalyang kite ki nong shnong kilapan pau baki mat bakong san bakin pen pau ha kate ka jing lang kilong baki pat ba jong kate ka district kilay kendu iki jing e ki babun namar ka jing pentri kam jubor yau adhar ubala pelong da ka badan kam klem da buram ya ka jing je jong ki pat ba ni ya ka hok jong ki kum ki nong shnong jong gari India kabala long gari sinshar pat ba kabala lut kite ki nong shnong kilaong baka sarkar jilla bat ki Autonomous District Council kila shusngap menti halor kani klem da khen snap ya kasur jong ki patba shu kila pen pau baki jing mentoy baki dei ban yo lingba ka sarkar kenthop yo khaw Russian na ka benta ki long yeng baduk kila sha kan tat lut baro tang namar bamdon yo adhar card na kalyang kite ki nong shnong kila khat so bharu ya ki nong yalam jong ka Awaken India Movement Meghalaya bat baro ki nong shnong ki bas ngokya banya snok ti lang bat ki nakabenta ka jingelang patba ka bakong san ngi ki mahushnong kuri na po West Hill District Meghalaya ngi panpaw ya jingkwa jongi ban penlong ya jingelang patba bahag ni patba ngi panpaw ya sukhya jongi ha ka bede bagi kato katne ki kam sarkar ki bakta jur ya ka jing im jang ki briu ki badai ki traishno ki nong India ki ba lakhala pun hakni ka ri jongi kari India pa syong basa hakni ka district West Khasi Hill nomor ba ya gandu ki hakaba ngimpat pediang gin yau adhar menta ni im hapok ka kardan ripaj jongkar India but kalapoy kacing ha kacing ya i jongi ba kasarkar jalla harangkat lang but ka Khasi Hill District Council Janja Hill District Council Garo Hills Autonomous District Council kila chus ngap jarja ya ki kam ki jam bat kim shimla la ban ai jing tip ne jing pensyai ha ka babiang sengi ki pajba ha ka ba lawan rapan ban ya ka jing ka ba kraw yangi kum ki pajba ki ba im halor ka risti sensyar pajba ka ba kram aisyu pan im light lui kam tam la da phai saki dukisu ki don ru ki jing persyang pan khanglat wad ya ki skim ai jing mantoy pa pher jong ka sokar pedeng kentup ru correction bat ki we ubalong ulat pen im ya ki babun ki long yi long sem jong ki baduk pasuk ingai scam ba kum gini jing le kilong ki bom hot bat kinang penja burom syu ya ki benta ki ba duk pasuk hak imlang salam jongi kate ka hok jongi kum kinong sang shnong bandawa ya ka jinglong ka pasyai bat ka jing le hok na kinong mikmat ma ngi kum ki pajba ni lajit pan ni lapha yaki sya ka sarkar ka jing yalang pajba jongi kan long haka atarik jong unai la ajar kusan kawan sedang no hakapur khat arbaji man sngi bat an pun long ru ya kini jilang sai paj gejing yalang pajba hayo nong stoin
West Khasi Hills District. Nagliang jong ngi ke paro yaki nong yalam jong ka kenhun na ka EIM Meghalaya baginya don lang ban penpau yaki jing ban keren ha ka jing yalang halo ka hok par ka jisha kum gibri ba im ha perthei kadon ka jing don mat jing ka sian jong phi kipai ba kan yarap yangi pan penmi ya kasur jongi lang nakam taka hok kajing syai but kajing yada yaki hok jongi kipai ba te kane galong kajing kerpat nakalyang jongi kipai ba jongka napo West Khasi Hills tapi bar khoi ban phinwan khang na te kajing lang Parkindon kinong alam na po Shillong jong ka EIM man kinwan yon kat bat ni pansyai hagibede bat kanika kam jong wat har namar bat nagleng sarkar like digi MLA lan ni kinong mik mat jong ki MDC ro habang i bersang ban keren ban pawaki kisnap mamam klem patial kim kren tinaglang jongi ki kwa man penlong ya jing leng pai ba ati kasni bar ni kerpa bar jing non kat jam hi baro lang ki pai ba ni no stein ban wan ni kesan lem wan ya island ngerti kam ti ka yang jong phi namar bagan ni ka ta shkre yang ni kum ki national kar India yang ki pai ba ka im hapo ka ni ka essential ai lui jong ni kar India tinga kerpa da fi baro khati pai ba ni so bahar nyawan haka tiga seni ban ya kasihan lang. Kita tangkum ta, lebih sibuk.